Kublai pi barok ki hap ki baret bat ki wei pat ki bayok sngau ya kani ka khubor lengba kani ka YouTube channel. Ku mengitip mentas ngi kadai ka anniversary jong ka Junior CE Society Lumsiam. Hoi kadai ka anniversary ka ba khalai kamut ngi las dang nado men ho ar hajar nyau. Te hoi haki senam ki ba menswa ngi ju celebrate ikini ki anniversaries ki jongi hapo yeng mane. Henry kum hakini ki por ka mamenta. Bat hunius nam ingin yo ban celebrate no pada ya kanika anniversary jungi langba kanika YouTube channel te hoi ingin don kiwe ki items ru kumbajulong lang kiwe ki anniversaries te ingin yo ka ketien ka jong blay ingin yo ru ki special numbers but kiwe ru kumjo te sakawai ru ngi penpau ke jeng sungu yu blay ba le singin bu jengkan mau ba menta usnam haka ar hajar ar pho haka anniversary ka bak hatlai ngin bu jengkan mau ba kadai ka anniversary ka bangi bu in records ba bengiyo ru ban broadcast yaka lengba ka YouTube tingi kermen baki AKA baro ru kinlong haka jeng penyat ba start ke jong blay tingin sedang ini ka jeng syakri jong i hakni kapor da ngin roi lang ka number jeng roi ka ba hendrius pa saw number jeng roi ka ba hendrius pa saw mandal dep ni jeng roi nga karpa dia i nang san bors em in shimi ka bentaban pulis dang bat kumjuru banduai 야로 비기 큰나바로 유진수 우바인 야로 비기 큰나바로 유진수 우바인 동우 비기 큰나바로 Shwa mingilet show blay haki jing ruai ngan puli yaki jing sha na kakatien ka jong blay kat kum ka jing ruai sam u David ka number ka bakhandai phuai ka dekhat ka bakhandai bat shpau kitien ki ba angkum ne na ba me atrai milong ka jakari jonga mila penlong yo ba khli tam e ka jaka shong jong me kan om jia e ka basniu yami lemni kanu ka jing yap tham kan om wan hajan ka ying jan jong me tingi lai lang shu blay hak jing doai au blay ku pa jing ba beneng long bu khoi ka khrteng jung me long ka mon jung me hak no ba beneng sa shisin patrai ku pa wan mandam hik slajat ki jong me trai ku pa hoi trai ku pa walang im na yo trai ku pa ban shakri lam bat ku pat ki para benget hak ka yeng ku khoi ku kentang ka jong me trai ku pa henre ka dik jing start blay ka jong me trai ku pa bangla ban penlong dakani ka online service trai ku pa kenapa kiwei pat ki para benget kilaban pet jeka trai kupa na ka YouTube channel jonga balang lum siap ke jongi trai kupa trai do walang ru namontai nong kran trai kupa ban sami ka khubor na ka tien ka jome trai kupa batu ai trai bekani ka khubor trai kupa kan long ka jingi kai ka babhatam trai kupa ka bangi kum ki para benget trai kupa ngilaban pendan kam mi ka ka jingim ka jingi hola ka singi trai kupa trai do walang ru namonta bakom ka perthai situlop trai kupa kamat ki jinge trai kupa bu ni khunyang jingpang coronavirus la ni COVID-19 bangi khat trai kupa
ulah sapre yang keleng trai ko pa bat ngingit skam trai ko pa badak senam ko jom trai ko pa mentap ngi pi trai ko pa nginang yo kamet ko bokoi bekhya nginang la trai ben trai ka kam ko jom pendan buram trai ko pa bat tukur khu trai ko pa ya ki benta trai ko pa benging la ben pendap trai ko pa ni kapor batu shimti por bedang sa nomor bingungu idam ngimani me krang betiang tam trai no penum Jesus Christ amen. Ipan pau ke jing sungu ia nang san bos ibalashim ke benta ban pule bat banduai naka ketin ke jong blai te to blai lang don kat bat phi haki jing sakri jong phi ya ka kam ke jong te ngin poi pat sakwe ke benta ba kata ngin yo ya ka khubon naka ketin ke jong blai nang ba nei kong miss pibilensi one sweat te hendrai shwa bangin yo ya ka khubon na kong PB ngin yo ya ka special number na saphi but iaimon jerwa. I've been held by the Savior. I felt fire from above. I went down to the river, and I ain't the same, a prodigal return. I'm no stranger to the prison. I've on shackles and chains, but I've been freed and forgiven, and I ain't going back. No, I'll never be the same. Oh, my hope is in Jesus. Thank God my yesterday's gone. All my sins are forgiven, and I've been washed by the blood. See, there's a kind of thing that just breaks a man. It breaks him down onto his knees. Oh, God, I've been broken more than a time or two. Yes, I have. But you picked me up and you show me what it means to be human. That's why I say, oh, my hope is in Jesus. Oh, yes, it is. Thank God my yesterday's gone. Yesterday is gone. All my sins are forgiven. And I've been washed by the blood. And I've been washed by the blood. Nên có nghe pen pau ke jing songu ke jonga ke bakrau yo blay bula pela yanga bandon hagani kapor kum ke Junior Christian Endeavor Society lomshiam kaba ladap khatlais nem haga karta jongka lingba gane ka anniversary soban aingo yapi ke nongelam pat ki khot hapo jongka ki bala ibet ban jit yanga bane shimbenta lembat phi hakum gane ka jingeseng ka bakirpang ga jong phi aingo oblay lingba kani kapor pat yapi we pa phenang long ki ba khlan haga jing shakri bat haga jing yalam ga jong utrai ba komba piladon hadu khatlai tlgis nem kabalong ka kerta jong ka jing khi samla lani ka teenage ngi laban ong hakaba
kadikapor kabangin habang san inang haban ngam jeliu ban long kinong trei ki baklan lingba kani ka jingeseng kena kaba pi lapoi she kani ka kerdan soban ai kuble ya I chairman ibalong ro president jong ka Junior Christian Endeavor Society la ibet ban ai kani kapor ha kaba I la pediang subhaya nga ba nganyo ya kaban shimi kani kabenta ringkat bat pi wei ki balong ki shakwi bat kinong kitens em ka jong blai tia shua bangin ya chikmat ling bagani ka program ling bagani ka tin ka ba blai ula penchat bor le ne ula pashat ki jingmot te bakhat ki jonga tengen ilang ha ka jing duai ko pa jing ba beneng ai ngo eme na ka benta kani ka por ka bakentang ya ka bangin yo sngo ka tin jong ma hangno bangi phla milong ka bon na ka beta jongi ai ngi ka jing start ai ngi jing shampang bat kamtam haga bangin yo ya ka ban yalap ya ka gospel ka jong me kamtam hagi briu batru hagani ka jinga sengkna ka bamla ya ka ban yo igalat bangin yo ban rakhi kum bangilong man la ka por hendre ka ne ka por ngi yo ban rakhi ling bagani ka YouTube lani ling bagani ka online service ka bangila ku try ya ka ban ai ka khubor tang halaki jong ki parakna rekat no tam ban ai ka khubor shiki wei pat haror ling bagani ka teknologi ka balong ka bor ya ka baki wei kin yo sngap bat yo sngew ya ka khubor ling bagani ka bor ka buram ka lechme sngew ki jing ka pat changi ki nang pa bakraw tam haga ka tengu jisungi pan amen ka benta ka bo blai upashat ki jing mot bakhat ki jonga hakum kani ka bor ya ka ban ai na ka benta jong phi ka long na ka gospel Matthias lenong ka bakhat riu dekat ka bakhat riu batru khat pra ki kenten ki ongkum ne usiman Petrus ule thu baluong melong ukris ukun ublai baem ka bakhat pra ka ongkum ne ngaru ngong hame ba melong Petrus para lor uni mau siang ngantai ka balang jonga ti ki kherdop ka dujok kinamla yaka Blain kurku ling bagi ni kinten ki bangi syashkor. Kabenta kalong ka jingpla u Petros syapang u Jisu. Kaderu kabenta jong ka jing ya keren lani ka jing keli ka ba u Jisu u keli ha kisunran ki jong u ya ka ba u uju ya lambat uju khot ye ki pakin long hak tia kejat bat u ukwat bat ukwaru bantipan ya ka ka jingsngau ka baki don syapang jong u barong haba ulawan na ka pang Kaisaria Filipi ula keli ki senran jong u dong kibriu ki ong u yanga ukunu briu ka bamot bahaba ukeli ka ta ka jingkeli ukwa bantip ni ki senran bagi beriu kitip ayu syapang jong u ula yalap ula besar ya kisan hajar ya kisau hajar ula penkhia ula penkot ya ki bapang ki besitam ula lek sibun ki kam ki bakrau ukwa menta bantip neng ba kisenran namar de kisenran ki ban ya kendu ru ya ki beriu ki ban saya keren ki ban saya thu leni ki ban sa ong syapang ka jinglong ka bakerpang ka jong Jisu ukwa bantip na kisenran ba kibriu ki ong ulong ani udai haba uwan ya kaban ya lap leni ya kaban ai ki jingi kai shi ki briu bat ki pat ba ki baper ha ka por ka jong u kisenran ki jubab ta ka jingkemen ki ong don ki ong Yohanes nong penbaptis don ki ong Elias don ki ong Jeremiah don ki ong Jeremiah belong nong thulpa pai shikini ki jing ong jang ki briu ka pelong yu Jisu ban kwatipan na ka jing sngau ka ba don ha ka do no jong kisenran to kibriu kila ong kumta pa Jisu long Yohanes
Unang penbaptis ngitip u Yohanes nang penbaptis. U Elias ubalong u Elijah u Jeremiah ubalong unong itu lupa. Kini baru ki compare leni ki jor ki beriu ya Jisu bat kita. Henry kuapan tip kamnya pat nagi senran nagi takin nongbot ki bakti kejat jong u Jisu. Ba kitip ayu sapang jong upat. Kita snow tu na em u deu hapo jong ki. Ngiyo kajing syai ling bang deketin jong blay. Badai ta Simon Petrus kum usenran ubashlur ban keren hakamat jong Jisu. Ungila belong ulong kum spokesman ban keren nagbenta ki khat arngut. Uyang bar uong melong ukris ukun ublay baim. Habong ulong ukun ublay baim. Usau kemen ban syem bat ban sngotu bagi senran ti ki syempang bat ki sngotu ba udai ukun ublay baim. Kumno ki laban sngotu ba u Jisu long ukun ublay baim. Day haba haki liang baro abagi ya linti bat u ki don ni ke jingkemen ki don ni ke jingsuk ki syem ki kamba ki kampla ki syem ki eki bakimla bat mudur hage jing ke jongki kam tamu Petrus ubalong usenran ubal kam kami kalong renyang ke jong u kam san kam rangba na deng baro ki khat arngut u syempang is ngautu ya kata namar ba haga jingpang jong kasenken kurim ke jong u te Jisu balet ban penkia kabamut ula khamrang ba khamsan ha ki jinglong jing bat ha gi bupon ki benta u Petrus ulong hakti gejat jong u Jisu haba ulet haulum jong ke jingkelad penkelad duru Petrus udon haba ulet sika yeng jing duai Abu let shika keper Getsemani banduai u Petrus udan lang bat u Jisu hang lang no ba u let u kam jit kerpang tang laingot u Jisu namar ba udan ka jingshan ya ga krau ha haki bat kat no tam ya u Simon Petrus uba u benshet ya ka kam ka ba kam kia bat ka ba kam eru bat ngila ban skau turu na ka gospel jong Yohanes ka ba la pensyayang ni ba kumno ba Jisu ukli ya ka jingkli ha ka bedai bat hadin ba ulami pat ba ulet ban syamiki ukwa ban kli jingkli kampon ya u Petrus bat kata kalong ba un u em ya u Jisu baraba u Jisu uang ngait kata ka pen Paul ni ka pensyai ba u Jisu uang besar ya kiniki lang brot ila ban syam na ka gospel Yohanes nong ka ba arpuwe de khat ka ba khatsan ter baraba u kli ya u da kli do laisen laiwat ni on laisen laiwat hadu laisen hadu ka ba laiti ka lapen sosi ya u Petrus namar ba udon hak man laga por bat u Jisu henry balai ke u Jisu syania ne bau kli do laisen ya kene ka jingkli bau ne mu Jisu u mereka ke bau Jisu kwa ban ong kalong bau besar bahai kelang bron ka Junior Christian Endeavor Society keladap khat laisnem kam de ka besuk haga jing sedang jong ka jing ya lenti jong ka naru besdang ngaru ngalong kawe neki badan benta hakata haga besdang jongka kasutu ha besdang kadika ba etam ban penyang ya kanika Junior Christian Endeavors ngaken mau ya kipara ya kit ya ba ya kam ke jong blay kiba la shim ya ka jingkit kli na besdang kabangi yo lingba ka jingiseng lani ka balang kami jongi ling ba ka pentom kra district ka bala ibit bat ka bala penpau
ba ka don kam ya ka ban stang no ya ka branch ang ne lum shem akin mau gi ajan riu ka dei kita kisnem ka ba ling ba jongka yo ban ya trei bat nga plajai kum ka bala shim benta kata ka benta ha ka baning kong ha ga jing sedang jongka 4 don kena shisha rel hab li ban wat na gi yeng kesem ban kentu kan pa mi ki me ki pa ban kentu gi kon ban wan chekani ka jing seng kena re ha ga jing ben ko ngu jo ki me ki pa ki la sha gi kena ban ka ba kemen ka long ba ngayeng hang ne bangan rakilem ya kan ni kasngi hakikat lai tali kisngi bat kisnem ka ba pilaya lenti ka ba penchai bat ka ba pen scam ba pilabu yendong rem ka ba scam bat kan ni ka GCS lani ka Junior Christian Endeavour Society lumsham kala nang san ha kikam bat gijing tray jongka yo iling ba kikam yo iling ba gijing bon jongi kena bat katnu tam ba pilala ban pen mi ru sakwe ka bran chang te halang kerding ka ba pen I ka jing tray shitom jongki nong yalam lingba kani ka dekot ka ba ngabu ya ka nong rim ka de ka dekot ka ba pashat e jing mot jing perkhat ka jonga ba ba jisu yo asngau ya ki kintien ki ba kordor jong u Petros bauong milong ukwes ukun ublay baem haka jing ye kren la ni ka conversation usngau day ban ong ru ye gin tin ha u Petros ban ong ngaru ong hame milong Petros par haulor uni mausiang ngan day ka balang jonga ti ki khrdap ka dujok kinom la ya ka basngau tenat kalong bau Petros uyang kum unong yalam baden bau jisu ulalait no bau la kiu shabeneng ka responsibility le ni ka jingket kli ka ba krau ka dei halor u Petros ka jingket kli ka ba krau ka lo halor uni unong yalam uban peniat ya ka kam bat kata kalong hadin kita ki aka baro la dei mo u ban sedang ya kata ka balang ka badang lung bat haga jing tray ka ba shirem jong u Petros ulong bajam kadai ka jing ko ngu jong Petros ko mesenran ha nadu ka basdang ha ba yikendu haga jing kendu baning kong ha ba jisu khadi u ban long usenran ha ba kidang ya tong doka haga duriau Galilaya long deheng tu ba u yakendu marmet lani wikendu markmat baru jisu bau jisu upen syai lani uyo ya ka jing syai bau jisu ti ulong ubakut ubakrau bad bodan bor pilaban syam da gospel Lukas nong besan dekot ka basau terter ha ka bau Simon uya kendu ka lalong ka sin ka baningkong ya u jisu usyam ba ulong ubriu bahok bat na fi pet the cut ba prau ong tiu siman haba ulo yo I kani ula dem krup aga ko siu ujusi ong kilet no nanga na bangalong briu ba pop atrai ngisko tu ang ni baga jing kendu baning kong ndon ukrem yo dok kha henrei hadin ba u haba ujisu ong ki penher ya gejar hagata keduriau nang lai penher wala da phim pikiran piyo na do mene relate bada ka jingko ngu iga tin ka jong ujisu la pela ya yau Simon bat ki perlok ju ban yo ya ki dok kha ke babon bat de hakata ka ba pelong Simon ban snau thu biang biang ba uni ubriu ulong oba kam gerpang na barok ki briu bat usyam ba uday ukun ublehi ubadan bor hadu kata-kata baula ban le ki kamba ban penyo ki dok kha shibun bagini ki dok kha ki long hadu ba kaling jo u kamla shu ya ka ban pendap lahaban kawe leni khot ki porlok ban shim ban lum ya kini ki dok kha bat na kani ka pen I ya ka jinge jan ka jinge day
u Petros ba u Jisu. Nadu ka ba u ya kendu man ba u le jing le u don hakti gejat jong Jisu. Pat ka pen I ka jing I. Ka jing ya jan, ka jing ya IT, ka jing ya IT wei. Hadu ka jing ya keren. Ba ulong ba seluruh ban ya keren ba u Jisu mdon. Kiwei kim selur ban keren re ulong ba selur. Nila ban ken mau ru ya ka jing ja. Hakaba kalaja ba u Jisu ya hadu riau. Ula khot ula ong u Jisu khot yang ngaru bangan ya. Bara bola ya. Kalau nu kapor bola ya. Henry udon kapor bola siap tiang ru. Jisu ong meu barit ke jinget. Meu barit ke jinget. Namar ba teng ngis dang ban ya bangin pe ju Jisu ngis dang ban trei ki kam ban ya te ka bor jongi. Ngaru akin tu ya pi kum ke Junior Christian Endeavor Society Lumsham. Bangin nom long kita kinong yalam dan kinong tray hapo jangka dakabor jang pi bu ya kan nong rem lan ka foundation stone jang pi kan day halor u Jisu u balong u mau siang u baskem kenang baga kerdop ka dujap kin omla ladangi ngidon kan nong rem bat u Jisu ba u Jisu long u podeng u center ki kam bagi jam bagi jing tray jang ken long ki ba man ba bat man roy bat haba u belai u yalam kam ju fail lani kam ju don ka jing bakla kan long ka berhenti bat ka babet natu bas dang jong ka jing ya lenti ngaken tu ya pi kinong yalam ka bas dang yang ngaru kum kanong yalam hatu ngalong dem kum Simon Petrus uba pla chipang Jisu ba ulong ukun u belai em kum no pat ngin pla haba u Jisu haba u Petrus u pla chipang Jisu kumno bat manga bat mapi ni pla chapang jong u ni pla ne em ba ulong u ba em la ban tip la ban ngau thu kum kinong yalam na ka jinglong jing em jong a ba jong pi la ban siam ya ka long ni yang Jisu dei na ki kam ba gi jing trai jong i ki long ne em ki jing trai ki ba u Jisu u ya jingkan na siap ting ba yo ya ringkat baka bor ka basyabar jong ka perthei I ka sum ti lang ka ra I ka jingma pat nginom la ban poi la ni kot chikata ka thong la dengi kwa baka Junior Christian Endeavor Society kanang san nang roy kanang kiu na ka wei ka kerdan cha ka wei ka kerdan na ka wei ka po cha ka wei ka po ban long ki ba klan bat ban long ki bala ban job wat I ka dujok ha ka ba onom la ka kerdop ka juktok dujok lani ka kerdop jong ka jingdum bakan rung ha ki jing tray bat ha ka long renyang jong ka jing seng kena jong hi tata kalong tang da ka bangi ngisno bat u Jisu kumba u Simon Petrus u pla ka kerteng Petrus u ka day ka kerteng ka bala ai da u Jisu Henry ka original name lani ka kerteng ba nabzang ka day Simon Henry Jisu haba uya kendu yu utang sisino uong yu melong Kefas kawan ka tin Aramite lani ka tin Hebrew ka bamot umau Petrus kawan ka tin Greek Petra kamot hi umau para ba u Jisu nadu pas dang bu yo u Petrus usia ma uni ulong u bangala ban syania ikam ba unlong unong yalam usngau thu biang ba uniu de unong yalam ubala banwan ra ya ka jingroi bat ngis ngau thu ba kum ubriu in the pie in the pit ya jinglong jong Petrus ulong batlot long ko manga ban mapi ki be kit ya ba ka kam ngim long ki ba janai ngilong ki priu beduna Petrus ru kum ubriu dan sipon ki jing bekala ulen laisi ni Jisu kabapen I ba udara kejing telat war udara ketiga jan rehab teng kejing jing jar la ban len yu Jisu manga ban mapiru gidon kikep kabakum kejing seng kena lan kum kena ni telat ban ni kelon ni hab ban ni poi sikata kejing long kabalong kum u Petrus haka keper get me lani haka keper kaba uji sulit ban dumai hasua ba on haban sya ya ka ding puna long ba lawan kem ya u bagi sipai bagi lingdo long ba ula
shim da kawai lama upom ya ka skor jong uta ushekri uling do umalkas. Kebapen iba Petros ulong uba bitar. Ba kadi ka jing pen I ya ka jing long ba kamot ba kung unong yalam udon ka jing tlot ba udang umpat san lani udang kelung lani udang sedang ka jing ya linti ba Jisu umpat la ban long uba Yaisha udang don sipon ka jing duna ba ki baraba ulong kumta usim wat ka wai lamban pen sitom ya uta umalkas namar ula bitar ya ka jing kem ya Jisu ya Jisu wang bu no ka wai lam ko Petras bu na ko lambat open jam ya kata ka skol jong umalkas haba pai kita ge judging long bagi tat ge judging mangabat ma piru ngem ya per na Petras namangi dang dai tang ge brio ka jinglong jong I ka long bet hakata ka benta pangemla ban yalam yi ki wei da ka basuk namangi dang don ha ge jinglong brio henry kumlong ila ban sanpat ka de habangis no au Jisu hadin bau Jisu la keli haduk lai sin ke jingkeli ya Petros ba ula kular sisya ba un besai ke lang brat but day kata kapor ba haki kam ke apostol fi pai ling ba nong ba kong teter ngin syam ba Petros ula pen kentang ya la de but ula don be ga po Jerusalem ban duai but ban syarai ban duai lenter hadu ba mensim bulai wan man hier hakas ngi Pentecost Bat dia ke Pentecost balapan ko boy bat nadu kata kapor ukelalong unong yelam ubeklan bat 4 poy sudu kata Jisu lapan ko boy wong ba barengan ai hame yo shabi kahima ki beneng te ke ek eru kabamen te hakakendo on te ya ka beneng bat ke ek eru kabamen pelat hakendo on pelat ya ka habeneng ru kani ka pen Paul ni ka pen I ba Jisu haba ulada bio I lupa ba Petros ulong bala ban tray ka kam ulong ba shit remru paula ban le kumta da ka ba useng ye ke hima ublay hang ne apatay ling ba Jisu bolong nong yalam bat kabalang kasdang hakapor jong Petros kabadang lung dre ka long kapate ka baklan apeng ki jing sha pen sitom ben dre ka long ka ba yai ne ha jing duai bat jing puli ka tien jong blai bat ki yai ne duai lenter bat ha kata ka jing don jong ki kata ka jaka Jerusalem long ba na ka sis pa pho ki kiu se ka lahajar bar ka pen iba hadu menta ka sa preng ka gospel jong utrai hadu ka leng ka pertai dre ka bas ngau sipat bahagi ni kisngi ni latip ya ke gospel ni tip you blend re I tight pat ban shakri you blay ling baga di kapor ka khot ingi hapdeng ka lockdown mentangi don hapdeng ka bangem la shu ban let sige yeng ka bakantang jong blay la ai ki kapor bon ban shakri andre kapor bangi dang don kapor ting ting ni lek kelet you blay re aingo ling baga ni ka teknologi kadang don kalat yang apa dia pi ban kelak ke bamot bangin sim dia kata ke sinjam ke bahasa sisen ban pai shublay bangin IT ialah ke jong ke met ialah ke jong ke mensim shublay bon peniat ia ke jing syakri blay jongi bangin longkum Petros baslur ban syakri da ke do anut ke mensim ban IT ru ialah ke jong im hadu ke jing yap ha ke jing syap peniap jong hau tau sim neru Umshim kwa bakin penyap iu da kaba penyap ban sya halo geding pena ku melong iu Jisu usko rem nama ude kun rajo uang lada pen sitom yang pen sitom da kaba si kongpong ya geding pena bat uyap hakaba kum kata ubriu ubala len laisien ubriu ubala penan kami ka wailam ubriu ubadon cibun ke jingdunaendre ublai uben syat ya kam banlong unong sanjur ya kata kabalang kabadang lung bat kabadang sedang kabakot yang pada pi kum ke Junior Christian Anniversary Society lum syap kinong yalam ki bapo jangka tongyen long ki bapen kentang ya lade bahabangin yalam ni ki hap ki berit shekelenti kabadai lingba ka jingpen ko bor
kaba boleh ulu ai api ha kaba penyelam ta kaba bu ya ka nongrem kaba kongsan bagata gede ka tin ublei bat ka jing duai ya the bor ka jing duai ya the bor jong ka tin blei namar day ka tin blei kaba don bor haduk ini kisngi dan ka wai pat ka bor lat naga tin kaba im kaba utrai ula ai naga banta jongi kum ki hep ki berit pat kum ki nong yalam tungin long ki nong trei ki ba klan bat ki ba ko ngu pa kum ka pledge ka bangi ngilayo ban puli man la kapor lingba man la ubnai ngi ju puli ka ni ka pledge ka long ka jikir khu naga banta jongi pagani ka pledge ka ong ngakular ya u bangan persang ban le kanu kamon ka ba umon yang ban le kan long ka rukom ka jing im jonga ban wa jing slok ba blai hagi jing duai bat jing puli ka tin jo uman la gasngi bat kat bangas ngau thu an ya le ban im ka jing im ka stan ka bishisha ngakular ban wan jing seng baro ka bangala bat ban shimi ka benta ha ka kam ka jongka ka ba pani gini lai tali ki kular ki bangi kom ka junior Christian and bangi bo man lau benai ngi don ni ka jing seng pengentang but ya ka bang kam dei ban long tang hang ta andrei kan dei ban long man la ka sngi ka jing em jongi bangi don ni ki lai tali ki jing hikai le ni ki jing kular leng ba ka pledge kan ya rap ingi bangin long shisha ki nong pla kom ba petros upla ka tinu blai kapan kan mau ko ong ngong ru hapi unu baro ba playa nga kamat ki brio ti ya uta ukunu brio on pla hakmat ki angel ublei henry jar uta belen nga hakmat ki brio on len no ya u hakmat ki angel ublei Lucas kat al nang de khat ka ba pra bat kandai kum ki sakhi bat kum ki nong pla to ngin long kum balahi kai do pol ru yo Timothy lingba kani ka shiti ka ba Timothy lenong ka baning kong de khat ka binyo kandai kong na mar blai shimla ayingi ka mansim ka jing shapting hen rei ka jong ka bor bat ka jong ka jing it bat ka jong ka jing le dakar namar kata wat sio le ran ye kata ka jing plai ye utrai jongi limni yanga unong sa bendi jong hen rei tu ye sha shitom bat ka gospel kat kum ka bor blai kata kadika jingkan tu yangi kinong yalam ke kenturu ya ki tekot nadu ki active member but ki assist member ru lingba kan di tekot ka bening kong naga bening kong koren lenong bespo tekot life way kong namar kata lada pi bam ni lada pi di ni lada pi le e ru tu le pi ya ki e baro ya ka ban pendan brom ya blai khat du kulasai nong basau du khat basan man ri ko ong tu ya aga jing start shakita ki balong shabar da ka basiu spa no e por ai baga jeng gran jong pi hala gaski kan long da ka ba jali jo ka bala pentiang da ko da ka melu ba pin yo tip kum no pi day ban ya penshai pen pai tien how way pa way baro kani ka day ki dekot lani ki long ki dekot ka banga pule ki long ki bakor ki bangi yo jing hikai bangi don kam ban pla yo ble hang nong no la ka long ka tien ka thali ni ki kam ni ki jing le ngait kom ka junior Christian Anniversary Society khat lightly snem pila pen pau ye ki kam ba ki jing trai jong pi ba pila yo ru ka burom hagi babun benta ngait kam num kut hang ta re ka burom ka ban ka ba kungsan ka dei ka jinglong ka bagan jam sim jonga ba jong pi kum nang lam bangen kam bat tip ba ukris ulong khun ublai ba em ngani thu ipiru khndiat ka jing tu khana ka ba shisha ba kata ka long chapang ka wei ka jing em ka ba kerpang jong ka buriu ka ba de ka khun jong missionary u Dr. John Scudder baga keting kata ke doktor ke day ke Ida Sophia Scudder ke missionary jong ke balong ke missionary ke baseng ye ke CMC Velour but day ke jinglong
jongka kabla penlong wandur ya ke velor haduk menta kabla sedang nagi arp naga 20th century naduk kisnem kabla sedang ya dispensary berit house nem sheja kendai spa nriu haduk menta ka yang kani ke velor bat mengabat bapi ki brio hak ni shlong ru ilek ban shim doai hang hagate ke jaka day nagajingo na nagajing shakot jongka ban long missionary kalau day ka third generation jong ka missionary ha jong ka America medical missionary bawan ha India bat parok gi kun jong uta ujot John Skuda long ba kila long ki missionary kiba la IT Batman sim naga kari India ba ha ka koit ka kia ha ka day bat ka jingpen kia ya ki brio bat kalau don ko ga sien ka bagani ka Sofia Skuda ka Ida Sofia Skuda lo ha ka wi gambet lawan tiet ka yeng jongka ban khot ban ya werika ban suk ban let ya ka ban pin khakun lane ban let sumar ya ki brio ha ka hapo ketika jaka long ba kila tit laisien ki ong wan ban pin khakun namar kin sayam long ba namar kampat let puli kata kapor long ba hagis nyam sheja pras pak kadai pusau kampat let puli la shakot kum kata ka jingkot long kalas kasumulung namar ban kita kilai ngut ki kintei kila yam ha kata ka jing bamla jongki ha kapor bagi khakulung kila yap no bat na kata ka jingja kala ketik ya ka mensem baka ongan syakrino ya ki bri hari India ti kala let ban sedang ban let puli bat kala let ban puli ha ka jing puli jongka bat kala pas ya ka graduate jongka naga Cornell University Medical School bat hadin bakalawan kala sedang ban sedang shwa da ka nursing training kaba kala sedang ling bag dispensary pada ki jingirap jong ki kentei bagi denomination ki bape kala la ban penyeng ya kani ka hospital badu mentamane kalong hospital ka baim namar kala seng nong rim haga jing duai bat ka jing yo jong kai ka vision na ka benta ban shakri ya ki brio ho ki da skuda kala yap house nem apu sau tri kumrai mi she ja kan dai spa andrew po la kai ka house nem kan dai tri December she ja pras pa nyo po kala shakri bat kala ai tilut ya la ga jong em na ka benta ki we ka junior Christian Anniversary Society lingba kane ka jing thu khana ka khot yang ha ba dia pi ngilale ayu ki project ayu pilale hatu filedon ka jingo jingai ban pet ban kemi ya ki badan kam ai ban kani kan long kan san jong ka jing sedang bangin shimru ya ki wei pat ki kam ki bangila ban long kum u Petros ubayo ya kalat ban seng ya ka balang bat kumba kani ka Ida Sofia Skudaru ka shimi kata ka benta jong jing shakot ban sengi kani hospital ka ba kraw bat ka badang trekam hadu kini si bat baro ki balet ban syak sumar kani ki ong bang ki yok mat ki jingkir ku ngaru ngayawe ban ngakot yapi kum keseng lani kum ka Junior Christian Anniversary Society lumshem tungin yang kum ki rang ba ban tre ya ka kam utrai ban peniyar ya ki ti ki jongi shiki wei pat ki budan kam la ka long hakamet hakamen sim la ka long ru hakabe day bat ka jinga day jongi ba blay bangin pla bat pen itu ya ki wei shapang uni ukris ukun ublay wa im naka benta ka burom jong amen Ti ki hep ki barit ngangai pila sa skor bahai gitu ki kubo na kaktin ko jong ublay ki bakan thup na do ki jinga pule baduai ka special number ba ka kubor na kaktin ko jong ublay lang ba jong i kong PB one sweat te ngilapoi pat saka benta ka bangin penwai no ini ke jing sakri jong i hakni kapor ingi kuapan penpau ke jing songo ya ki nong isim benta baro kumjuru ya ki technical teams ki balai rap ingi ban
penbit penbiang ya gani ka video nak mentai jong ni ka anniversary te ngin ya penwai no ini ke jing sakri jong i da ko pengin irwai lang ini ka jing rwai CE pledge song mandal dap ini ke jing rwai ngakerpat biang sai sien ye ikong PB lisi one sweat ben somhaban pelai ini da ke jing kerku bat penwai dan kambasanya uji su kren suntrai nganduai un yalang borya ngaun ai ngangkulan ban persyang monjong uban le uji sunong pen em ban Shong ne jing em man lang kasi bin long jing bulan ban pulik tin lay ban duai jar jar man ker shan jing mani palang lay ban shem ya la bin Datu ban syakri ya ki wei pan men siam ngan walam syutrai dan jing em ngan syakri ngam ben gun ban ai ya ringan yai ken ma agi jing duai ban ben yar jing long chi para untrai Jing ini penwai ke jing sing. Aga wai no ai ba jing eight ba ka jing blue pa ka jing ai e dap yang try jisu. Ka jing pentengan ba ka jing penchat bon man sim khut. Ke ne lai kan shong ring kat bat ngi ring kat ke ru khut ke badam ke ba mani ka ling sat la ka pthai. Na do menta shi bam jikuru. Amen.